Ka sorkar jylla ha ka sngi Balang ka la lum ïa ka jingïalang bad ki nongpynïaid jong ki bank bapher bapher ba don ha ka jylla ban ïakren halor ki jingeh jong ki nongrep ban siew ïa ka ram ba ki shim, bad ha kane ka jingïalang ki nongpynïaid bank ki la ai ka jingkular ba kin map noh ïa ki sut jong ki ram na ka bynta u bnai Lber haduh u Nailar, khnang ban pynsting ïa ka jingkit jong ki paid nongrep. Kane ka jingïalang ka dei kaba la lum da u Myntri ka tnat ka rep ka riang u Bah Banteidor Lyngdoh bad la pynlong ïa ka ha ka ophis treikam jong ka tnat ka rep ka riang kaba don ha Cliff Colony, Shillong. Ha kane ka jingïalang la ïashim bynta da ki heh officer jong ka tnat bad ki nongpynïaid jong ki bank kaba don ha ka jylla, kiba la ïatai sani bha halor ka jingeh jong ki paid nongrep ha kaba ïadei bad ka jingshim ram ban kyntiew ka kam rep, kiba kynthup ïa ka ram lyngba ka Kisan Credit Card bad kiwei kiwei. Halor kane, na ka liang jong ki nongpynïaid jong ki bank ki la ai ka jingkular ba kin map noh ïa ki sut jong ka ram na ka bynta u bnai Lber haduh u Nailar mynta ka snem. Bad kular ruh ba lada ki nongrep ki shem jingeh ban siew kloi ïa ka ram, ki bank kin ailad ïa ki ba kin siew suki suki ba kin ym khuslai than ïa ka jingkit ram. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor, u Myntri ka tnat ka rep ka riang u la ong ba ka jingshim ram jong ki nongrep na ka Kisan Credit Card mynta ka snem ka la hiar bha namar ka don ka jingsaphriang jong ka khlam COVID-19, kaba la buh ruh ïa ka jingeh ïa kiba shim ram ba kin pynkhuid ïa ka ram ba ki shim namar ka jingbym ïoh lad ban trei ban ktah bad ban pynmih ïa ki mar rep. U ong namar kane u la lum ïa ka jingïalang ban ïapyrkhat lang bad ki nongpynïaid jong ki bank halor ki lad ban ïarap lem ïa ki nongrep, khamtam ban pynjynsur ïa ka por ba la buh ban siew ïa ka ram. Haba kylli, u Myntri u la ong ba ka jingmap noh ïa ka ram ba la shim da ki nongrep kam dei satia ka kam kaba suk bad ka rai ïa kane ka bynta ka shong eh ha ka sorkar pdeng. Kane ka 2020 naduh u bnai March haduh u bnai August, ban kut August, mut kin ym charge interest bad kin ym pat siew ruh kam mei lei. Hynrei kiba lah ki lah ban siew. Bad lada dei ruh ba nang ba ailad ïa ki ba kin siew suki suki ruh, na ka liang ki bank ruh kin consider ïa kane. Kata ka dei ka request na ka liang ka jong ngi bad na ka liang jong ki bank ruh, sngewtynnat ba ki don kajuh ka jingmut na ka bynta ban wanrah ïa ka kynja relief mo na ka bynta ki nongrep ki jong ngi kiba shim ïa ka loan KCC, ngi kren ba ïa ka loan KCC, Kisan Credit Card, katu ka loan na ka bynta ki nongrep. Te kum kine ruh kim ïoh. Te na ka liang jong ki bank ruh ngi la ïakren bad ki pynsngew ka dei kajuh hi ba kan shim khia da ka liang ka government. Bad ka government jong ngi, nga ong ïa phi, ngi la dep thoh bad ngi la dep ai sha ka Government of India bad mynta ngi dang ap ïa kaei kaba ka Government of India kan ai ïa ka rai. Ha kane ka sngi u Myntri u la pynpaw ruh ïa ka jingsngew lyngngoh halor ka jingïoh jingtip ba don ki briew kiba lum khajna na ki nongrep kiba wan die mar rep ha ka jaka pynïeng kali jong ka sorkar ha Anjali Parking Lot kaba long 10 tyngka shi kriah. Halor kane u la ong ba ka sorkar ka dei ban tohkit ïa kane ka jinglum khajna ka bym shym la don satia kano kano ka rai na ka liang jong ka sorkar.